Mi sa kene gawe ka khubor na ka News 18 Rajasthan ba ongkum ne phala usilom jem ba don ketilang uwei u lawyer ba uwei u police inspector ba u trying basa kasanam panbam ya ka pisa ba kilap hakabek jong kasanam ka ba sanlak ka usilom jem u bala syakem haki police jong ka Meghalaya ba usuba don keti ban penja ya kisaki ba thangru ya kabek jong kasanam upla ba onda kila yo adjective chapang kasanam bakala syakem ulet hakamra jong kasanam bat ulap ya kawe kabek rongyong bat ulap pentip sya uwei u lawyer bat uwei u police inspector ba u itho uliar uong wateng ngan pelaj eme na kajing syakem kumta kane ka pisah kila bah alang baro ser kum ka karwo na ka News 18 kala ong chilak san phe hajar ka la aisha uplidar kum ka bai fi ki jong u bat chilak san phe hajar la aisha trying bat kunjuru cha police inspector kitiar ke batampan usilom ura chaying sa jong u ban bore yaki bat yakine kitiar ke batam ke police jong ka Meghalaya kilalap haying sa jong usilom jem nakane katiyo ka bala dehap hakaba ula bore yakine kitiar haying setja jong u lakhot ru ya uwipen uhenman jong uraja Raghuvanshi ban pentikna yakine kitiar badai ne em ki jong uraja bat jong kasunam Raghuvanshi ya kene ka kes jong kasunam kanom ikut su kalong ka bae bha do takta kalong thik kum sepok klim kal badang mi kisngi kipor kata nang pau su kerteng ki badon tilang hakene ka kam penyap ya uraja Raghuvanshi ngas gau sorong sikade ya kipelit jong kejela Meghalaya ka jongi bagi tresitom ki trehok hado kata hado ba uraja Raghuvanshi ulayo ya kata ka hok ba ude hok banyo